Ngan khot ïa Sir Bikash. Ripon Derek. Jrong ne ne nga ruh. Khublei ïa i sir mo. Ngi ba la long nonglam lynti lyngba lynti mo. Ba la dei lade im lah shu bang kan dei dang lynti pat nangta ki khun samla mo ba kwah ban jam shaphrang te next time sir ba phin nang ïoh mat ba pat ba thiah ruh ba phin nang ïoh ban dei nang ka por ngi kut shim lah ban bud lang. Dei ka session ka la thung na khan ban long kut. Te nang scheme phi la ïa burom phi la ïa kren kalang bad i bad sngewthuh phi siang sngewthuh khublei ba phi la ai nam ka met ka phi ka mon phi ka diang ban ka trei nangta ki khynnah samla mo. Wat ngi ha session ïa duna kut mo sir mo. Te bad kumjuh ruh ïa i sir Bikash iba ha ka man naduh mynshuwa i long sha ita i nong support mo ba kynsai eh jong i. Hanu i sdang sang la ka session the first day we go for tournament, remember? Yeah. So he came in on the radio for giving a speech. Ka tu sngi ka mau haduh tad ba ngi wan na Haryana ruh ngi sah miet hangne. So thank you so much for your time, for your blessing and Nga la sngewkmen mynta ne baroh khoit ki wanrah jingjop sha ïing mo. Te tang mo try phi ban ïa kham practice shuh shuh. Long kan dei ban don ka challenge sha phi. Mo ka dei ka challenge number one ne mynta nga la ïoh bronze, nga ïoh silver, nga ïoh gold. I want to go up. Nga dei ban trei shitom. Pyrshang ban leh katba lah ban ïoh ban wanrah burom. Ym dei tang ïa lade, ïa mei pa, ha ïing ha sem ki nongïalam baroh khoit bad ïa ka state kumjuh ne. Te kawei nga shu kwah kyrpad ïa salary lada long shapoh Sohra, kine khynnah ruh long kine khynnah ki ngim don ei ei ha Sohra mo. Te tang kawei ngan shu ïasuk ïa phi, kine ki khynnah jong ngi kim don tiar ei ei, hynrei ki ïalum pisa hi para ma ki. Ki hap ïathied hi ki gloves, ki hap ïathied ki shin guard, ki hap ïathied hi. Ki ïalum hi para ma ki. Teng teng nga sngewsynei kein ïa ki, hooid nga kwah ban ïarap. Tang ba long to ka don ka por, lehse nga lah ban ïarap khyndiat khynsoit. Nga shu ong ïa kine to ki donkam ong. Lada iba lah ngin leh, ngin kit kpa ngin ïarap ïa ki, ngi kwah ïa ki shu phrang ban wanrah ïa ki jingjop.